Kaduk kadwai panti kena ke FIFA ban pendan kam yakini ki kendan bathamai ki jongka lane kita ki rules ki bathamai ki jongka ki ba kadang penmi ban pendan kam ha kane ka World Cup te perlok tungin ye pej haduk bekut kane ke video ki kita ki kendan thamai ki ba ka FIFA kadang penmi lane kita ki rule thamai bat hachwa ban sedang ya kane ke video ngakerpat ye pigi perlok ba pinnya singobha ban subscribe like but press your bell icon kenang ba pin miss ha kini update te hoi perlok kumba ka FIFA kala panti kena ya kini ki rules ki jongka ban pandan kam ha kana ka World Cup arjar apun ru mantangin ye pe shuai ka rule ka banengkong ka rules ka banengkong kalong kumne ha ka jingpan ka la player ne change substitution ki player ki yo iya ka portang shipeu second kabamot baki nangil ka balapan kala kidan shipeu second banmi nakamadan haka jika ka pajantam anre lada kim la aban le kumta unong bujuli la aban rong syakamadan la kumno uhaban ap shiminit bat ka kunhun yel kai kan beteng ya ka jingil kai da shipeu ngot shiliang bat ka rules ka baar kalong kumne ba anam sha shu yo goalkeeper ban penlut kai ya kapor bat la ai pori utang san seken ban shoot no iya ka ball andrai lada open ken ya kata karul kala ban pelong sya ka jing sya ai corner hakan liang persya karul ka balai ba anam sya shoot ban pelut ka ya ka por da ka batok iya ka injury bat anam sya shoot ya ki player ban le sya ukush namar bun sin ngiju i ba player ha ka por injury ujulek ya kren bat ukush andrai lada pen ken pat iya ka ne karul la ban ai por pat hadin bat ia player la aban syai no da kakat bat karul ka basau kalong kumne baya orang yel kai uba syai sumar haki nong suma uhaban sa habar kamadan kata hadu shiminit bat kidan kato kane kijing penkela kentup nak benta kinong apkul kijing mensau bat lada player persya usya bok nsyabe no karul ka basan laong menta ba ia ke corner la ban cek da ka VAR kaba ka VAR kala ban penti kena bala ai corner hong hanra ya kane dai ban lek kloy bat shua ban sedang biang kad ba ka rule ka ban reu ba uno orang yel ka ubatap ya kesentur ha ka pori kren na ya bat uai pat player ula ban sya pen stom da keretkan bat ka rule ka ban nyo ba ya ka throw in mantala ai por tang san second bat lada unong yel ka uthmu ban pen slam ia ka jing sedang biang ia ka jingil kai la ban ai ka thru syaka liang persya kad ba ia ka rule ka baprapat ha ka bai dei bat ka second yellow card ka VAR ka la ban check lada o referee ule ia ka jing bakla bat phila ban syong biang ha ka madan namar ka VAR kan cancel ia ka hanrai ha ka wei pat ka liang ba ka VAR ka namle lada o referee unam ai ia ka second yellow card kanam la ban check bat kan syong snapchat te perlok kini kita kirol ke pa ka FIFA kala penmi thama kiba an sapendan kam ha kana ka World Cup jong snem arjat atun reu te nakaleng jong pi gi perlok kumno pisngo habai dei bat kini kirol niki kendan thama kiba ka FIFA kadang penmi sa komen bat wanam klet ban subscribe like bat sa share